tang hapo ka shisngi lim lai ngot ki he khri chung ki kin hon leno bakhlain bor ka jinge tai ka bajur bha manta kisngi hapo kilat social media bat ka jinge perngam ka ba omla shu banong hano ka dai bat hano ka lai naba ka jinge penksan kalong ka bajur shabab pelat halor ka jing sha pniap ki arngut ki he ki kin hon leno khamtam ka jing sha pniap u esmal hayene ubrei we na ki klido ka kin hon leno Hamas hakaba ki babun kingai badai kari Israel kabalele ya kani ka kam pause hadu mata kari Israel kampat shimla kam ye halor kate ke jingyap chung Ismail hayene ndai kat kum ki jingtep naki tnat sentiat laong baya kani ka kam laplan nadu ki bnai paladep kumno banyo peniap yau Ismail hayene badru kari Israel kam shimla don mata halor kate ka jing plan nak mata banyo peniap yau Ismail hayane ula syak peniap hatteran halor ka jing lecu syari Iran halor ka jing bamsai presiden batmai kari Iran pause ula syak peniap no haka jaka basamit cubuhi jinglung jiktip ki bompat shimla psai ba lakno baka jaka sa u Ismail klasha ther daki misail hakwe pat kaliang laong baki bom balapan absrip lupa daki bnai kila batai hakte ka jaka sa jauh Ismail hayane hibon ki badon hari chungkane panbat kile no Hamas kila kambat debet kari Israel kepala peniap yau kepala don bentalang bat kari Amerika badru kelap pentip syai kum kadak ban penhiar keput kan selain ban ther bom ya kari Israel hakno ma ka khlimat kumta ketika jing bergam chung leno Hamas kalabu jing ma ya kri ka perthai nabalada ka Hamas kenlek ban bom hag jing yarap chung kari Iran katmaba balai kan sakhi bechisha lada umla ban penias ngothu jingbut ya kitiki arliang mamla tamang shuap kmi lanti kiwe pat kiri ka perthai ban pekai bakai kaban sami hakini kisi kiban sawan nabak ere ke kabasni utam kibabun kiri kilakmi lanti kan sajabe hakini kisi kiban sawan